ko hanmen ko para ha u Jesus Christ phikwan em ban yo kabor jong ga jingta jong Jesus ha ka jing em ga jong phikwan em bo Jesus nuan daladehi ban penkot ya ga jingpang ga jong ban wan ban weng no ya ga jing ga jing jinjar ka ba phi kandu ha ka jing em ga jong ha to phikwan em ban yo mat ya ga jing don jong Jesus ha ka jing em jong Barok lempep ngiong hoj ngidon kam kabor jong Jisu ha ka jing em jongi ngidon kam bo Jisu udon rengkat ha ka yeng ka sem ka jongi ha ka jing em ka jongi bangin yo ya ka jing long ka we bangin yo e ka jing e ne kita ka jing e ka jing kurku hoj ngidon kam ya ka jing ta ka jing u knang ba ka jing pang ka jing sitam knang ba ka jing e ka jing wet ka jing wa kabangi kendu ne kabangi don ha ka jing em kan herkrat no na ka jing em bat ka yeng ka sem ka jingi hoj ngi ong klempep ya ka ne hanrei ha ka ne ka step ko hanmen ko para nga kwa aban khot ye phi iwei pai wei ban pusan chapang ka jing long ka jing em ka jing man jong une ubru bamala ubang yos ngeu na ka gospel bamenta ka sngi u Bartimeus ngi yos ngeu nang kong na sharp Bartimeus ulong ubreu bamala ubashong ban krong kane ka jing mala ka jingu yule se kam dei ka jing mala ha kaliang na kiliang jong ki khmat ki jingu kham tame ha bangi puson yala de manga ma phi ngimlong kita ki breu ki bamala ngi baha ngi bet ngi biang ki khmat ki jingi hanrei ngi la ban sim ngi la banong halade shi benta ha ka jing em ka jingi ngi long ki bamala te hakano ken kaliang ngilong ki bamala ngilong ki bamalia ki mamala ha ka jing em mensim jonga ba jongpi ngilong ki bamala ha ka jing tibru ka jing tiblay ka jungi ha ka jing tib jungi ya ka imlang ka salang ngilong ki bamala ya ki an ya kita ki kanon ki rule ki ba ngidei banbut hapo ka imlang ka salang ne ha ka balang ne ha ka jing em bamarwe jungi ngilong ki bamala ha ka ne kurkom kumbang yos ngeu kumbangi pule na ka kitab jong u prophet Isaiah ka ba prophet Isaiah utho ha ka kitab ke jung ha kalanong ka ba saupar ka lain ka ba khat pra khat khandai lai pho ladangi pule ka ba ong kumne tos ngap phi ki ba mala ba tokmi phi ki ba mala ba phin yo i u e ba mala hanrei tang usakri jonga lane u ba kulut kumunong yalam jonga u ba ngapha kine ki breu ki ba utrai la pha kine ki breu ki ba utrai la jet banya lap ki gospel ke jungu ne ki breu ki ba la jet balong kita ki khon ke jungu balong kita ki breu ki bakerpang ha ka hima ke jungu ne ha ka jaka ke ba mu kwa bandan kine ki breu ki madla omdei ha kata bamala ki khmat ke jungki omdei bagi kelut ak skor ke jungki hanrei ki mala banyo i ya ka jingdon ka jongblei Kimala banyo i ba ublay u i jeki kimala banyo i ya ka jing isne ke jong blay den mata kadaw kiklet no yo u kum kita ki breu ki blajit kum kita ki breu ki badai bandon rengkat bado blay bat kum juro ki kelut om bagi kelut ak skor ke jungki hanrei ki kelut ya ka sur ke bautrai u khot ya ka sur ke bautrai u pasiao yeki ya ka sur ke bautrai u ong yeki wan changa don rengkat ban nga snap ike jingi kai ke junga ki kelut hakine baharo den mataka daw u trai hakane gasngi u ong yanga badi phi ko hanmen ko para ngimlong ki bamala aki khmat ke jungi ngimlong kita ki bakelut aki skor ke jungi hanrei ngi kelut ngimala ha ke jung em sem ke jungi ki e ki daw ken ki bapan long yanga badi phi ban mala lane ban kelut Mala bam yu isu ya ka jingdon jongblei ha ka jing em. Mala bam yu isu ya kata ka jing it ka jing isne ka jingu hanga bada phi. Klempep ko hanmen ko para kimde ki khmat ka jingi ki ba pan mala ki ba khanglat yang i ban yu i hanrei dei ka jing em jonga ba jong phi i wei pai wei. Ka jing yaj bakla ka jingi na kalanti ka ba mu kedau ka ba mu la pan i yangi ka pan long yangi ban mala ya ka jing it ka jingu kapan long yangi ban manlano ya kata ka jingshai ka bamu la ai hanga ba de phi ka jingop ka junga ka jungpi ka jing IT ka junga ka jungpi ya ki kam jong kana ka prathai ya ka jing auria jong kana ka prathai
ya ke jing sku bah jo kana ke pertai kapan manla yang iban yo ya ke ke botrai u ai lane ke botrai u pasiau yang abade pi den mata kadau ko hanmen ko para u Bartholomeus ha kana ke sngi unang khochu shu yang ai pi ban but ya ke nuksa ke babha ke ba upen yang i ke nuksa ke babha ke ba u Bartholomeus upen yang abade pi ha gospel mamanta ke sngi nengkong na shabe usnuthu ba ulong ubreu ba malla kane ga jing snuthu jung u ban long ubreu ba malla kapan long yu ban jam sha ka weipat ka banta ka babha ka jing im ga jung u kata ka dei ka jing perta hakmat jung jisu haba udan kata ka jing snuthu bangalong uba malla ngadon kam yaw blai ngadon kam ya ka jing ik ngadon kam ga jing isne ga jung u ngadon kam ya ka bor ga jung u kane ka jing snuthu ya ka jing malla ga jung u kapan long yu ban perta habau yosnyo bau jisu uyat lenti ne wan sakata ka jeka dak bang ko jisu ko khono debet tos ngeu sanai yanga tos ngeu sanai yanga kane ka ba u Bartholomeus u perta hakmat jisu u khot yo jisu den mata ka daw nangong na shabe ba manga ma phiru ko han men ko para ngi de ban snuthu ki kita ki daw ki ba penlong inga ba manla ngade ban snuthu ba ngasisha ngalong ubreu ba manla ngalong ubreu batulot ngalong ubreu ba shatem raw da gijing snu jongane ka pertai ladangi don kata gijing snuthu ba ngalong ubreu batulot ba ngalong ubreu ba pop ba ngala shatem raw ngene gijing snu klempep ngin sadon kata ka bor ban le kumba perta u Bartholomeus nang dapat habang ngis ngutu ngide ban perta hakmat u jisu ko jisu tos neu senai nga ya rap nga bangala ban light na kene ka pop bangala ban light na kene ke jing sneu bangala ban light na kene ke jing ha ke jing em ke junga kene ka ba u Bartholomeus u khot aware nga ba de phi nang dapat ngidang yu isu ka jinglong ba ha ka ba u Bartholomeus u hika nga ba de phi hakane kasngi hadin bau snuthu bau long ba malla hadin bau perta khmadu jisu upan pau ya kata ka jingyai ne jung u ban let you can do yo jisu ban wat yo jisu ban nom sange wala dadon ki jing lane ki jing khang lat ha ka jing em ga jungu ngiyo i bagi breu habaki i habaki sngo bau u Bartholomeus u perta ha jisu ko jisu ko khona de bet snausan ayenga kanai ka de ke jing parta ke jungu kanai ka de ke jing khot ke jungu hanrai bon ki breu ki wan ban khanglat yo ki breu ki wan ban penduno ya kata ka jing parta ke jungu dak bong snap jar unom snap yeme umpatiau yeme snap jar wat nom lechu wat parta ho kanai ka de ka jing thot na ka jing khanglat ba ki breu ki wan ra ha ka jing em jongo Bartholomeus hanrai ko hanmen ko para ngiyui bau Bartholomeus klem sange ban perta hakmat u jisu kane gade ke jing hika yang abade phiru habangidon kata ka jing trang ban yomat u jisu habangidon kata ka jing trang ban dan rengkat ber jisu habangidon kata ka jing trang ban lecho jisu man kapor klempep ngin yomat ki jing ki babon ki bakhang lat yangi ki bapen long yang abade phi ban kan randen yole se kapop ka banga im kapop ka bangadan ka jing aruya ka bangadan ka khang lat yanga ban lech sakmat ka khang lat yanga ban kela ka bamut ban yomat ya ka bor jong jisu yole se ke hanman gi para ke chunga ki bru ki ba ni im lang ni salang ki bang yai lang ki khang lat yanga ha ki bun rukom ban yomat ya ka bor jong blai ka jing dum ka jing sneu jong kane ka parthai ka bamanta ka pendu mensim yanga badepi ban lech sakmat u jisu ban yomat ka bor jong jisu hanrei u Bartholomeus u hika yang abade pi sachisen ko hanman ko para wat kan randen wala da pi yomat ki jing khanglat ye ki jing hanrei yat chakmat ban perta hadu ba u jisu un snap ye pi hadu ba jisu u blejungi un kaner ki ti ki jingu un kurku ye pi un pe un kme un ri un da ye pi kane ka ba ngi i klempep haba u Bartholomeus unangai pertak maru jisu uang yu wan sanga me ko ayu bangan le nak banta ka junge
Kane ke bau Jisu un saong yang abadi pi. Lada mangama pi ngile persya ya gitu ki jingkang lat lane gitu ki lat ki ba penwit yang i ban yo mat ya ke bor ke jengku. Klempep un sa sengap un sa ai ya ke ki ba pipan ya ke ki ba pi perta. Kaba kado kaba gi kaba ngila ban shem na ka jing im bar ke jinglong jong u Bartimaeus kadai ka jinget ke jengku. Udon ka jinget ya Jisu. Udon ka jingshania au Jisu. Habau don kena ke jingej, habau don kena ke jingshania, ngiyo i ba u Bartimaeus u IT lut telit telan yalade hau Jisu. Habangi IT lut yalade hau Jisu klempet mau un penkot yang abade pi, un kna yang abade pi. Kumba uang hau Bartimaeus hagana gesngi. Ko Bartimaeus ka jingej ke jungpi kalapan kot ye pi. Kilet laga jong kalenti. Kene ke ba u Jisu un sa penpau ke ba Jisu un sa ong ke ba un sa le yang abade pi habangi dan ka jinglong jong u Bartimaeus kam tam yang ong pi snutu ya kita ke jingtlot breu ke jungi snutu ya kita ke jingduna jungi snutu bat pnyang bangalong unong pop nang tapat ngide ban wan sakmat u Jisu ban perta ban khot ya u ban kerpad ya u ba un wan ha ke jing em ke junga ba un Kristen yang un yarap yang kabalai pat ni i ba wala daki don gejing gejing khanglat ngim dei ban sange henry ngidang dei ban yai peteng ban perta ban wat yo Jisu hadu bo Jisu unong ngasngap gejing perta gejing pi nganle yak ke ba pipan yak ke ba pi don kam bat kumju kohan men ko para kajing kajing shania aga jungi ya ke bor ke jung blai kapan long yangi ban IT lade ban yo ya kata ke jing kajing isnai ka bor ke jung blai ha ke jing em der ma tengadaw ha ke negesngi to ken ko hanman ko para nginnang ya duai nginnang pan ka bor no blai ba mangiru ngila ban don kata ke jing long ka babaha kum u Bartimaeus wala dangilong ki batulot wala dangilong ki bapop wala dangilong ki beru ki bamanla ki bakelut ya ka surga jungu hanrai ngitip habau don rengkat bangi haba mengingi don rengkat badu klempep ngila ban le persya ya kine ki jenge ban yomat ya gebor ke jungu blai and ya Jesus Christ Junam la junam amen.